Ka office jong sim right marngar melem sim shim. Ka pentip kum ka jing pen kan mau biang balakhang habaro ki jaka long yo. Ki bahap hapo ka jing sensyar ka right marngar bagi pai ba nong shong dukan. Ne ki ba wan yo wan hat kim bet ban wan ra iki marrep bala jukhang kum usop plang ukwai im kat bampat penher laki rashi syaki pentor rep ka ba. Kani kajing maham kalong kat kum kajinget nadu ulong shwa bala bu bait bu renti bakala don kajinget baki bawan ra ikite ki jatmar kala banja ka nem snew haki marrem khamtam ukba ukhaw jong ki nongrem kata kum kajing ther upria ki bala ban kata ikarep karyang jong ki khun ki hajar hapo uput usam jong karai bala dalap iki ba penkheng kin hap hapo kajing sha pen saja kat kum ki kendon baki penkheng kumban pen kan mau hang ni bakani ka jinget kaladon lupa nadu ukulong kuma bikila jujaru ginam snew haba umpat long ukaba ukhaw ban ot na ki penthor bala jurem.